Ka Jaintia National Council Red Circle hak arpo artrik Jemang hak jinga kendo batu Deputy Commissioner jong ke East Giant Hills District kala dawa ban bo da no entry ki trunk hak por led but Y school ki kena. Ka JNC ha ukurwo kala pentip baka yok pediang ki jing ujor na ki kime ki kapa jung ki kena school halor ki jing e baki ya kendo kamtam hak por led on but shaw school ki kun namar ka jingya jong ki trunk but ka bo jing ma ki kena but wan ra ru ka jing dheng kali ka bajur artat badang shna ya ka surak ba hakre rian. Ka jing dawa ka JNC ban bo da ka no entry ya ki truck hakapor late school ki kena kalong ban penduna ya ka jing dheng kali hakre rian but ru ban pensuk ya ki kena ban poi shala ki jong ki school klem ka no ka jing ma ya ka jing im jong ki. Ka JNC kala pentip bana kalyang Deputy Commissioner ulakular ban shim kia halor ka ni ka jing dawa but ban bo da ka no entry naduk ka por pra baje men stamp haduk khandai baje men stamp ka bade ka por let school ki kena but nadu ar baje no phai sngi haduk lai baje no phai sngi ka por Y school ki kena.